Kendiat tayo menshwa katana traffic jong kanong stone police station. Kala penbek temai no ya karukom penkiu bat penhiar passenger jong ki kali turis ki bakamai na nong stone Shillong bat Shillong sa nong stone. Katay ki jong penbek temai jong katana traffic. Hakabai day bat ki kali kamai turis along ru kum si benta ban weng ya jingkap nya bat dengkali haki benta jong kanon ba bat yaw nong stone. Hakabala khang persyak no ya baru ki kali turis ban penkiu bat penhiar passenger sa non ba haki por mensngi. Like no tang hapor step perngap bat por minmit. Like nang ta ki kali turis ken haban yang bat ken tiu ban penhiar ki passenger hakastan ke jongki haman diwat parking lot kabudan hapok kasnong oponi nong stone. Henry nakatege jing penbet thmai ki kali kamai turis ki nong di jhur ki baju di jhur hapok non ba ki la lej ur lej nam ha deputy commissioner ko West Khas Hill district uba Garrett LS Dites daga ba ki lakam bagi shem jing namar bagi kali kit mar kemla shu bon wan penha ki mar ki mata bat ki jhur ki jhap sha ki dukan ki chongki kumba jule baro shikata ha ki por mensngi ha ka bai dei berkane ka benta nakaliang jong deputy commissioner ulopan shai daga baulu ong bah ka jing shisha la khangnya baro ki kali turis bakin yang penkapnya asor nong ston bala batharu bakin apa passenger ne penha passenger be tang ha ka stan ka jongki penban la sha pat ki kali bakin penha ki mar jongki kumba ki jule man kapor bat la manaru bakim dei ban shem kabu namar ladalap on pen saja daw ga ba ngi habam mi na la ka kasyong ban wan ya kendu i disi namar ba ngi ya kendu jing ini ki jing ki bangi ya kendu namar ngi hab ha mar ki jhur ki jhap na ko Shillong kaya kendu jing yang ngi namar ba ki la sha khang na ko Anderson shayo ya ki kali ngi hab ban wan ya kendu i ban wan terpad i ban sha yang ngi ban ya ki kali bangi pak ki jhur ban wan penhab sha ki chapo yeu la ne chapo nan ba ngi dei ban yo ba ngin yo lat kum bangi jule nadu manswa hadin bangi lawan ya kendu ya idisi ila ba pai yangi ba om ba khang ya ki kali ba kit ya ki mar Henry la khang tang ye ki kali passenger andal mendep penhab ye ki passenger hapo Anderson kin sawanpu satang ye ki mar syapo yo bat umsha ye ki kali ban tap passenger nadu nang ne napo nan ba la ne nang ne na yo kin hab lej no be wood shastan Henry ha ka ching bom yes thu jing mut la syak khang barok kat ki ba lada dei ki mar ne lada dei ki bru mentangi la yo ka jing shai na u te barok ki kali bawan kit tiar nanong stone so pha kit penhap no ki passenger syapo Anderson bat kin sawan bu iki mar syapo yeu lane syapo nan ba ndangi ila pensyai mi ila kular ya ka jing kular jong i ba in sapha sya USP banyak keren ban penbet ya kan ngi ai kublai shibun ya idisi jongi ba ila sim khie ya kane kakam kalong kum kakam im kam yap ka jongi upai ba